Ngai kublai pi iwei pa iwei perlok jonga kamtam ki subscriber ki like ki share ki comment ki jong pi. But hakane kapor nga kwa banwan ra shapi halor kamat shapang ka election siteng samoy. Namar ka jing klat no jong ilet Dr. Ricky AJ Singkon te haki post baper kum haki Facebook, Instagram but ha ka YouTube pilayo ba kilaya post ya kiteng baper ban pha shalok sabha te ngakarpat ya pi iwei pa iwei share ya kane ka video ka jonga bat ngan bu ka jingkli ya pi se bahasa komen hapo komen section jonga namar ba nakaliang ka NPP kabadai kanong yalam ya ka sarkar Meghalaya ba kalapau ka kerteng jong I Dr. Amparin bat iba changpliang te ke NPP tharai kan ayano ka tiket nakaliang ka jong pi se bahasa komen hapo komen namar ba I Dr. Amparin ila dep yakun ya ka election syapo Lok Sabha ndrei impoi syakathong ndrei kakerteng kabaar kadai jong iba Himalaya Sangpliang te kadai kawai kakerteng kabala pau baha sya ka election syapo Raja Sabha yano tharai in ai ya ka tiket ha kane ka election siteng samoy but ngan bu ka jingkli ya ka UDP hato kabadai kabasundrop bat kasorkar hapdeng ka jingyalam jong ka NPP ka UDP hato kadang aibiang NM ya ka tiket sya iba Robert John Kharjarin kum banlong utau MP jong ka jela Meghalaya bat sakaway ka BJP hato kan bu kurtong NM ha kane ka election siteng samoy bat ka kongres hato kadang ai tiket NM ya iba Vincent Espala lane kan ai no ya iba Manuel Badwar kumba pilai hakilat social media bat sakaway ka kerteng jong kiseng san pertai kadai ka WPP hato ka WPP yano kan ai tiket kala pila ban ong ba I Dr. Baskem Marbo lane pila ban ong ba kiwei ki kerteng ki bala pau pi ilayo ihi kadon kawei ka kerteng jong iba Gemino Motho nrei nakaliang u presiden rangba jong kaseng WPP uong ba ngenom ai tiket ya kiba nabar namar hapo kaseng idon sibun kibriu kiba kham tabet ban pha syapo Lok Sabha bat kawei ka kerteng kadai jong u editor udai usulong mil te philayo ya ka kerteng jong lane uwe usamla ba na kithan jantia te ngakwa ban kli ya phi hato yano ka WPP kan ai tiket ha kane ka kanti namar I presiden rangba jong ka WPP ong ba kadang dei kapor ban yambriu kampadei kata kapor bangen ya kren ya ka tiket namar ngin sabisar yanongin ai tiket ha kane ka kanti banmi pujli na kabanta u Dr. Ricky AJ Singkon te ngakarpat ya pi iwei pa iwei ibadang thamai sngwa subscribe lem ya kane ka channel ka jonga khnang bangandu penmi sibun ki jingtip na kabanta jong pi te tangkine ki kenten bakhendiat khublai sibun khublai sia jarmu